Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka video. Bad da kane nga kwah ban share sha phi ki paidbah baroh, khamtam kiba na ki thaiñ Jaintia. Namar une u khynnah u la sahkut haduh mynta ha Dhupdhara, Assam, katkum ka jingïathuh jong ki briew na kane ka thaiñ. Une u khynnah u la poi sha kane ka jaka naduh ka por lockdown, bad haduh mynta u dang don beit ha kane ka jaka. Te ïoh lehse kiba ha ïing jong u ki dang wad ïa u haduh mynta. Une u khynnah u don ha ka thaiñ Dhupdhara, Assam, ka surok na Guwahati ban leit sha Tura, lane kajuh ka surok na Guwahati sha Goalpara. Kumta phi lah ban share lem ïa kane ka video khnang ba kan poi sha kiba ha ïing lane sha kito kiba ithuh ïa une u khynnah. Bad haba pyrshang ban kren ïa u, u kren da ka ktien Pnar khyndiat khynsoit, hynrei um shah pat ban kren slem. Imat u don ruh khyndiat ka jingduna ha ka bor pyrkhat ka jong u. Hynrei wat la katta, haba peit la isynei ïa u, namar wat ka sopti um don ban phong. Une u paralok u la pyrshang ban tyrwa jaiñ, ban tyrwa jingbam ïa u, hynrei u la phet pynban. Hynrei katkum ka jingïathuh na ki briew jong kane ka thaiñ, u shait don beit ha kane ka jaka. Kumta lada don kiba ithuh lane kiba ha ïing ki dang wad haduh mynta, phi lah ban comment khnang ba ngin lah ban ïarap lem ban batai ïa phi ïa kane ka jaka. Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka video.